Nga ay ngu yo blay ba kat banang mi kisngi kat banang yat kini ki por ki tayo ki bangi song hayeng kumne ka banga kren lang ba gani ka voice message ka banga ay sipi malagasngi nga ko nga ni thu ipi nga sngo buram yo blay nga sngo ngu yo blay ba kani ka ay man sim sibon yang aru ba kren ba mday ta mga shukran and ray kalong ka jing ay man sim ka ba kraw namar nga yo sibon ki phone calls nga yo sibon ki comments na fi bat na ki waypat ki ba yo sngo bat ka panlong nga bangan perkhat ba playang kani ka ktin ka jong play ka mga kren kalong si siya ka jing man toy ki priyo ki ba yo sngo namar nga yo sibon ki priyo ki ba wat na ki jaka ki ba ngampoy perkhat na ki sinong ki ba ngampoy perkhat ki priyo ki yo sngo sibon bat daga jing ya yo sngo ki ni ki ktin nga ay ngu yu play ba don ki priyo ki ba kwa wat iya ka bangin yala iya ka ban hikai ki ka ktin ka jong play don ka to ni tali ki sinong ki ba yo sngo ki ni ki jing kren jonga ka to ni tali ki balang ki ba yo sngo ni ki jing kren ki ba nga ay la ba WhatsApp kiba kilala ya kaban snothu ya ke jing shisha jung jing shikri play ban mdai tang ta kila yo jing kir khushbon bat ki kwa yangi khamtam yanga bangan nai ban yikindu ikiba ban ai ka tin ge jong play hagi shnong gi thau gi jong ki re nga pat shimla tre satya hadu man tag sngi ga ban lek namar nga kwa ya ga ban buram ru i ge jing bu bet jong shnong gi thau ka sarkar ray ngangej ba ublay un plelat ya ga ban anyo ban rung shiki shnong jong phi kumba fi khat ya ga ban kumba fi kwa dan kirang ba shnong dan kinong yalam shnong gi ba kwa ban pen bet daga shnong sundan ya ga ban khat ya ga ban ai ge jing kren namar ki la yo sngo lo magini ki khubor ki bang kren la magini ga WhatsApp ba dai na ka daw kani ke jing yo sngo jong ala ni ke jing yo report jong a ka ba ha hadin mga kren kala penlong nga bangan nang yai don ka do not ban yai kren namar anda habang atip bagalong ka jingkir khu kadang ka jing kemen ga men sim bat ka kwa bangan yai beteng ban hikai fi yakinong rem na ka tin ka jong play yaki bangalalum mentala kumbalai fusnem tam AA yaki bo blay ula hikai yaki bo blay ula yalam yaki bo blay ula bu haka do not bat yaki bangalanang ya yo na utrairu haka por ka banga puli banga pen kre ngini singi ba dena ka takadaw na sngo kumen ni ka bangan ai shipi haka bakum gini ka por haka banga sngo kumakalong ka por ka jong Joseph haka por bo dan haka ri Egypt men ba kadan ka jing yap tangan ba kadan ka jing yap tangan ka daga nem sneo haka ba ula penlang gitu ka tiar ka jong uyi ka ban pen prano iki tiar ki berim ban tay iki tiar ki batamba ban tap iki to jingmi ki ban news nam ban bu lupa iki te ki jinkan show ha ki tiar ki jo ba ha ba kawan ga nem sneo ki jat ben rew na kalang ka patay ki wan ni ka ban wat iki jinkan khu na u ban ula say ni ki tiar ba ula la iki ban walam iki jingri spa ba iki jingro iki ri Egypt ro away kata kadi ka banga sngo thu ang bagan jamin sim bangidan kini ki life host nam ngala ya ban shakri try but blay ula hikai nga shibon iki banga sngo thu ban ai ka jing hikai ki brio na ka banga say na ki tiar ki barim ba ki batamai ya ka ban ai shifi ya ka ktin ki jong play ka ban long ka jingkal khu ka bakraw na mga sngo tanat bangan kren ni ki jing hikai na ka ktin ki jong play lesinga kren kham jrong igini ngam da sngo tanat ban kren ya ka ktin ki jong play ka banga khlem mat ka jing im la ni ka khlem sham la ni ka e ka banga khlem le kata ka dai ka bangam da sngo tanat ba dai na ka daw sngo tanat bangan kren ni ki brio ha ka jing dai ba min sim khoy ha ka jing dai ba ka jing duwai ha ka jing dai ba ka jing ai namar banga sngo tho kini ki dai ki bangi hapan le malaga sngi ba ki bangi hap bangi ni kendo ba ki bangi dai ka bangi ni kendo malaga sngi namangi ema ka ni ka perthai ka ba ka jing le de khna manum slam ka ko ngan ai pi ni ka jing kren ka ba ha ka ni ka sngi pat ha ka jing dai ba ka jing ai le singan shong ha ko ba ka lendong ban ka ta ka lendong ka dai na ka gospel ka jong Lucas ka lendong ka ba hinyo kadan khat shiphout legi khat ya ki ba nga kwa ngania banta bat phi ki ba ujisu yakindu ibriyo hagini ka Bible but try ka bangan kren ngan ai fi gini ki introduction nani ka jing lamprang ya gini ka jing kren janga ya gini ka lendong ka ba hinyo jong Lucas ngan ai ka tengi gini ka jing hikai janga ka be dai ba ka jing ai ngan bo gini ka tien da se kani kan penengo ifin rei nga shamba ka long kumta magata ka dai ka banga ai ka teng menta ka long ka jing ai ka ba penkin det yo play kata kadai ka banga kwa ngan kran hakini ka por ka jingat ka ba penkin det yo play fi habanga hikai gini ka jingat ka ba penkin det yo play na gani ka gospel ka jong Lucas ka lanang ka ba hinyo
Ngakwa ngan ong ifi, hoit kat kum ngan ong rim jong ka Bible ngitip. Ba mjudan kanu kabaja hagani ka pertai. Kabala ya kaban peningo lani ban penlong shock ni penkendit yo blay. Dan namar baro kabaja hagani ka pertai aga jing im ko jong brio ni haga pertai baro away. U blay jongi u blay u tip lut iki baro. Andai ka ba pelingo yang apat ndang puli gini ka Bible ngalap bau Jisu udah batip lot iki usngot lot iki andai dang dan ubrio hagini ka Bible upala ban penkendit yo Jesus Grace upelingo yo Jisu daga jingat jo bat kani ka pelingo yang aru uba puli Bible namar ngasngot ndang puli gini ka lenong ba uniu brio udah la shisha ban penkendit yo Jesus Grace ngan bu da kata kektin mga sungutunat ba kektin kasi ka open kendit wat nada ha kektin English kang he was marvel lani ula lengo nga he was astonished kata kada kektin ka ba lapanan kambun ki translation hari ha kektin kasi ka bu hang ni kang ula pen kendit but ay shoy ka bagan point siya wat ngau ba puliru nga lengo igani nga sngo kendit igani balay ng slogan dit namar ngan sedang ini ke jingi ka ifi bangan itu ifi kani ke ja bat uniu brio tong ini puliswa ya kelenong ko bahnyaw nadu khot bening ko ngadu ko bisi phau khnang ba pindu yo ya kani kelenong ba di ketang ngan so phai biang sikhmat bat nin si lai katuan keligi points ki badan kampalat hagini ke jingkren ke ja bat ngai le khat bala ban kren khamling kot namar ngatip kani ke bajrong ba tong ini pulin nadu kelenong ko bahnyaw ko khot bening ko jong Lucas dia ndaw lala pendap igi jing ong jong baro aga ba yo sngo to pat ba ularung sepo Capernaum. Danu syakri uwe urang ba shispa uba ula iet uba pang ba hatmir gi jing ya. Dia ba ula yo sngo jepang Jisu ula pha ui gi temen besan gi jiu. Uda kerpat yo uban wan penim yo tau syakri jong. Kita haba gila poi hau Jisu gila kerpat u gida ong ulang uba day ba men le gani una ba iet ya kenja jongi day mo u ya synagogue yangi u Jisu tu ula late lambat kita ba jengai shu na gada yeng urang ba sispa ula pha ya ki parlok shu ban ula ong u ku kenrat wat pensitom ila de na ba ngamlong uba day ba men wan ronga po yeng jonga limne ngam sngaw ila de uba bet ban wan hame Ndrai su ong dak ketian dia ansupen kia yo syakri jonga na bangaru ngalo brio bala bo apa ko hukumu badan isipai po jonga tenga ong au ne khelai tiulet bara wai pat ru ali uru wan bara syakri jonga le igni uru le dia bau Jisu la yo sngaw ini ke ula sngaw playu bat abo ula pai ula ong au pat ba bo bo yu nga ong pi ngam sim la sham kat kene ke jinga wara Israel dia bagi tai ki bala pai ki la le pai pat syakata ke yeng ki la sham to syakri ba ula koi bahapat na ke jingpang ke jongo fi de pipuli ni ke lenong finlok ha ni ke Bible ya ki nongrem ki khaw palat ya ki banganut ban ong ha ke jing puli Bible jonga ke jing de ke jinga ngala ngan bu kumne ha ni ke por ba uniu brio udala shisha ya ka ban pen kendet yo blai balai pen kendet na mal fin puli ni ke jing jala tho pat daw Matthias ha ke lenong ko ba praga khat ko bishipao Kababi kong habau Jisu la yo sngaw ulakan dit kaninga ni kaktian kasi nga puli lesingan bu hang ni hajo ya ka gospel ni Lucas kabau Jisu ang ulas sngaw pelang arungan ang ulas sngaw kendit na mga ay nga ni ka jingkran jonga kanay ka jinget ka ba penkendit yo blay nga nget bau Jisu day khon jong blay but day blay day nga kadaw nga ay nga ni ka jingkran jonga ka jinget ka ba penkendit yo blay Tangi ni pet yung ni urang ba shispa bat kumno ba kawan kani ke kamba bat kumno no pri unget yo Jisu bat kumno ba Jisu usgo komen palat i ke jinget jong no pri kabang khwa ngani kai fi ngani ke por let's say what is going engan penan kam kandiat i ke ktin English namar kani ke ktin ke de sngot nat ba fi ke jingi kai jonga halor jong ni urang ba shispa ya ke jinget jong ngan bu kumne ngan bu de ke ktin English understanding divine principles kajing sngaw tho bria yakin nongrem ki bakan jablay kata ka ka banga kwa ngan na kren bahaga ni gapor fi kajing etjon brio ngapla hado kata namar uni urang ba sispa umday ujiu uni uday ubrio ubana po Capernaum
Bat ngani thu ifi unu brio ude urang ba sispa ude brio badan apa jo sispa ngot kamu ude nong yalam uba kham krau uba biang badan ke kerdan uba nganut ban ong hagatu ko pole sig himarum kala ithu yu ubu de kunja officer uba kham he ya ka ba hapo jong u la ai ka bor ba un penia yekini ki brio sispa ngot kamu haga office ke jo udan ke bor hapo sispa ngot ba un penia But uniu beriu de benang bestat, de beriu beruspa, de beriu ba don di syakri syakor hiya. But ngakwa ngani thui fi haba ngahikai yekini divine principles. Haba piyat de jingat baru belai. What shu syakri you belai benang ngangat kam de snot ho yekin nongrib. Ngasai snot nat iya ke kitab Sam. Kalau nang ka bakhat wei ke khat ke balai ka bau David uang wei ke ktien. Uang lada fi pendu no yekin nongrib. Kiba hok kila le ayu ubo dudak jingkli kapamut balada pi pimdan ki nongrem haga jingat jongfi haga jingat nanti jongani ke jingat haga ni ke pertai baru blai lada ngimdan ki nongrem kai ka pamento yangi but day na ka daw haga ni ke pon ngakwa ngan kranifi ba uniu brio wat la daw day gentle da day brio be shakri play da day brio uba let jinga sankum ki jiu let sila bano day uba tip ye ke tora let se day uba tip ye ke to bible jong ki jiu mangan chuang no hare uniu brio pat udan ke jing sngo tho ye ki nongrem lani ule klem da tip uniu brio upun troikam ye ki nongrem ki ba ublay ukwa bani kai de ki pausnam let se yangi ye ke bangi mentangi klem pat sngo tho lot Hare uniu brio udan ke jing snoto, but they getaka ba penlengo yang ngaru, but ketaka they ba penkendit what yo Jesus Christ. Kabal ningkong ke principle ke bangan hikai, lani ke nongrim ke ningkong tam, kabal they ke nongrim ke kencaplay la na pikwa banya de ke jingat banyo iki kamba. Ketaka they ke bangada kwa bangada kentui fi de ke donut baro. Ngakwa ngan pen ifi yakani ba pin snoto. Bahagini ke lenong ka banyaw ka baningkong nganong pulilot ka baningkong kadai ba uniu brio udan u syakri jang u ba u ang ka Bible udan ka jingpang at mihe jang ka jingya pa ya ki uyo snow jang u Jisu ba u khat ya ki nong yalam jang ki jiu ang kili khat yo Jisu udah kerpat ba unwan pen kia yo syakri jang fi ka nong rim ka baningkong ka kwaman pen ipi ba uniu brio wala da udana ka kadana ka buram udan ki syakri shibona ye hede uniu brio udan ka weke jinglang ka ba ukhlem na tip ba uya ket kum ka ktien ka job lay lani uya ki nongrem jog ka ktien ka job lay ka ba ningkong tam ka dai uniu brio udan ka jing e ya uniu syakri uba syakri yo ukhlem le ben ya ki nong tray ki ba yarap yo kataka de ka bang kwa an ong ifi na mapinapunin na ka shiti shiki kolosai kalau nang ko besaw ka khat ka baningkong ka Bible ka kren bahaya ki kinrat lani ki try ki babu ki nong try haye bakin day ban tip ye ka ne ka nong rem baka day ki bala da ki kwa ban ya ba du blay ka long man siyam ka bishisha ka day bala nang idon ki priyo po jang ki bangi bu nong try lani ki bangi khat ki kum ki nong try haye lani ki shakri ki yem ki nong try ki shakri ki sarkar ki shakri ki ma ka ktin shakri kam day tang ka wai ka ki shakri ki babu Tengi dana ka thor tengi dana ka jaka ka bakhamalo. Nda haba kini ki shakri ki dana ka jingpang ki nong tray ki dana preng ka jing e. Nga kwa ka na fi khambo ni ngi lebe ni e no lani ngi be no lani ngi bret no iki. Hindi kin mako bado ki shiti ki kala sai ki to ko mga ong fi mentan. Kala nang ka sa ko khot ko bening kong ublay sha ye ngi ki kan rat. Ye ki balong kan rat. Ban e ben ban nyo ben ban le ben ye ki shakri. Kita kena bening kong, ngakwa nga nang ifi, ay hagi ni kapor, na sukraling kat ikini nga nang rim ka bening kong, kita kena uni urang ba sispa, uday beriu badan ka donut ka babha udan ka jing it yagi shakri. Banda habaw ni shakri jang udan at temir jang ka jing ya. Ang kinet no shaki bahayim, kinet no shaki bahayim masam jabeng amlaban sumari me. Lani ang sim na ani pisa le chinu le ti hospital le chinu na mga ngamlapet ye na mga ngamlapet na mga meditang nong tray andre new brio u klembret no yu apreng to jing e udan ga dot not badene to kadaw ulawat jing rap ganut man ang nagibubun umyo jing pen kia but uyo snow shapamu jisu bo de nong pen kia u bakrabor upha de ki nong elam ki jiu
ya ka banay khat yo jisu kita ka nang nang rem ka banay kong shukran ng kat yafi ma pin snot kho ba uni ukan rat udan ge jing et ke bishisha yakin nang trai na kran yafi ke balong ge brio ge shakri yo blai la ni don bring jong fi pi kwa ban yo i ba piniat ba do blai pin yo jing ka khu la do blai la khu pi pi de ki balong don ke kedan ge buram na fi don ge spa ka pau pi bu ge nang trai pi bu ge brio ngakwa pinum le ben namala na pinum le ben yiki finu blai num kan tait ba num le ben yapi kata ka de ke nang rem ka principle la ni ke nang rem ka ba ublai unum la ban ya la na ga yeng jong fi ka ba ar ka ba ngakwa finis na ba kani ke de ka ba ngakwa ngan kren kham jana ni ka por fi na pi puli snap ngan puli na ka bible hakalanang ba hinyaw jong Lucas ngan puli nda haba uniu priu pakhat hakitamen besan de geju ukerpat u ang kelik khat yo jisu ba unwan peniam yo uniu shakri jonga ka bible ka ngan khat besaw snap ke ge beja kiti haba kila payaw jisu kila yakerpat kidi yo ang ulang ubadai ba men le yakani kida convince kida pen borio jisu ki ang try wala da me bun kam kat no what la da me ya light kat no na gibrigo bo bon na si na ma mem la men le lot gibrigo bro henry kini ki nang yalam to ki ju ki ba let what you jisu ki da pen bor you jisu ki ang uniu de bri ubamete men haban let try namar ki ang kini ki kit uniu bri ude uba ye ya ka kunjajangi lani ba ni shine an puli mga uniu urang ba shispa ude uba ye bah yakijiu banule kumno utay mau yak synagogue jongi ang kini kinang yalam jogijiu kini kinalet kina penbori jisu ki ang try kadaya meba medai bet banwan yakaban rung ga yeng jong no rangba shispa banai pen kia yaw ni shikri naman unia ubrio urangba shispa udai ubadan ga jing e yengi gijiu bamdei tangata udang ga do nodu usai daga pisaninga usai ga jing dan jing am jang utai ma yaka yeng mani jongi gijiu synagogue kini yeng mani red ki jong gijiu but dai na ga daw kini ki rangba kinong yalam jong gijiu ki ba ni rangba sispa ukhat ban ne pakhat yo jisu kini khu ye ni ga jinglong jong ni rangba sispa shangan ong fi de fi ya de ga jinga na khwa finum kindria na ga principle ka ba ar na ga nangrim ga ba ar ngalap hagini ki sngi bi brio kim snow tho zatia gini khambon ni kwa ban yo ai no blai khambon ni kwa jubab no tra khambon ni kwa ki kamba no blai ningi dan jing dan kam ngi pha duai bi ngi duai bat teng teng ni kham yo ki kamba ga jingim namar ngi penken ya gani ke nangrim ka ba ar bat ka ta ga dai ngim judan ya gani ke jinglong fitim ne am na gan bu ni ga nangrim ka ba ar ga dai kawai nagi nangrim ki ba kinjablay ki bamtan balaban pen kenyi gata kata gadai ka ba ong ga stiji ki galti agal nang ka ba henrio ka khat ka ba hinyaw fitip ka ong kumno ka ong anam wat shaba an shukar anam shukar yo play namar ye gatahi ka ba briu pet ye gatahi unyo at figadan ke divine principle lani ka nangrim ka ba kinjablay ka ba pimla pen kenyi gani mdan brio ka pertai balan pen kenyi ka kata gadai ya kata ka ba brio bet ya kata unat lada pi bet daw terso pinyo at yo terso lada pi bet daw kuba pinyo at yo kuba lada pi bet daw nunu jhur pinyo at yo taw jhur pinum lada pi bet daw sokya pinum yo at daw sok ken kata kadai ka ba kinjaksot lada pi yo kumta henry kan nangrim hi ka ba blay la bo hagane pertai lada pi bet ye ka ba baha pinyo at ye ka ba baha lada pi bet ye ka ba sneo pinyo at ye ka ba sneo kata ka lang plain simple tangkumta but uniu brio ula sneo tho ye ki nangrim ki ba kinjablay ki jun de ki le khat yo jisu ki ong kadai me tribe men wan shi ga yeng jong nu rang ba sispa nama dai ma uba iet ye ga jat jangi bat uba shna wat ye ga yeng manage fi ke ne ga de ga ba uniu brio klem de tip u ya ha ga nangrem jong ga tien ga jong blai u bet shi ga hima ga jong blai u ai shi ga kam ga jong blai u le ba ye ga ju le si u ya rap ye ga beduk ye ga bijinjar ule bah badai nak terkadau ki beriu ki babet syaka kam ka jong blai ki pale bah ye ki bedok ye ki berjenjar
ki ba ai ki jing isin ai shi Gabriel fini ki bat agakti yo sembai bat ki le ki ni nong rem ga bau play unum la ban ya la na mari ka ta ka ba ki la bet ye ka ta ki ni on uni ubri usnai ki temple le si usnai ni ki synagogue ko ang Bible but ula invest lani ula ai ula bet shikini ka kam klem na tip na mau de brio ubabaha sangan sa ainuk sa ifi katugan ningot ki brio ki bakrawa ga Bible ngan pen ifi kawai ki brio bakrawa ga Bible kataka day naka gospel na ki kam ki apostle kala na ka bakhinda na do khat ka balai pen brio nganam na pule gane kani ka brio ka day ka kateng ka tabita ka bahabala batay la khat ka Dorcas kani ka brio ka day ka riw kan tay ka day ka baduk ka jing shisha tang ba ka day ka brio ka siyang marway nga nun banong kanay ka ba imda ka ba su jan da ka ba tray shitom ka ba su igi jan kinap bat da ki jan kinap ki ba ka su kalay ay shi ki brio ka baduk ki khon sweat ki rangli ka da ki jingmi jongkaro ka kushani ki tu ki baduk bat hakawi ka singi kanay ka brio ka yopang imat bat ka yap no nda kala yap ki la pinsumi ka ki la bui ka kamera ba kin select tap hada jaran khat ba Petrus udana Joppa ka Bible ka ang ndap ki yo snow ba Joppa Petrus udana ka ni kisnang ha Joppa ki let pakhot ka Bible ka ang ki pakhot ya Petrus ba unwan kloy siya ka ni ka ying but ndaw ba Petrus uwan pipuli na ka Bible uyo iba ka ni ka Dorcas kalat yap lepa but nang takila de pensumi ka nang tade ki tu ki brio ki beduk ki jinjal ki khonset rangli ki wan peni ki jan ki yam brio namal ki on kani ka brio la na khamnan shu maka ngila pai ki jing na dai maka ka ba ai ngi ki jan ki nap dai maka ka ba krishani ngi ka bam gadi dai maka ka ba le ba fi kani ka Dorcas ka khlemne tip ka le ba ai ki brio ba nda ha ba ka yap ka ai ka ba ka bet Shagini brio ka penlang yo Petrus ba undaulet uduwai nam da jongka kayo piang ke kamba la pen impat ya ka nama ndai tang ba Petrus udon bor hane Petrus uduwai halor kini ke nongrim ka balong ke nongrim ke bakan jablai ba ke brio ke ba bet chege hima ka jablai u play unum shai ki ba ka tu ka ba ki bet kan yap no hane ke ege ba ke la bet kan um yap ndregan mi pat but nga ai ngori play ba ka Dorcas kala mi pat namar ka le ye ni ke nongrim bat kala bet chege hima ka jablai kala le baha yiki beduk ibe jinjar nan pini sa kawai de haka babut nang ni fin lap ka bla baha ni ka bago na ma fin babut nang ni na kama apostol nang bakhandai mal sendap ni yo mi pat na mal ni ka bet sigi ma blai pipuli kan nang ka bishipau udan we bri uniru de urang ba shispa uniru de jiu uniru de u Cornelius udai u nang yalam shipa u bakrau uniru ude bri ubadan po jo shispa ngot u yesriem bal tai urang ba shispa ubadan tai gospel jo Lucas no menyo uniru bri ru ang ka Bible wala da tip yo jisu tip yo men sema khoy tip yo jingpenem tip kum tip mga ban mi ne uniru bri ru ule eke bakan jablai ba blai la ya la ga yeng jo ka Bible kan shipuli ndiat de nang ga bishipau ka ang ne ka hakat khat ka ba ar ka ang ude bri ba riu play uba shapting yo play ba ga yeng jo bara uba aji sibon ga jing ai shiki brio ba uba duai de play kan da pot wana da no bri tip yo jisu tip yo men seba khoy tip ga jing pnem hare usu sno tro ba play dan ba ude bri ba ruspa ude ba le ba ha sibon ga brio u ai ga jing ai isen ai ma la ga sngi ga brio but people in the Bible play la ya la na ga brio no ma kita gi ba bet ken yo on but people in nang ne ga tin ga jong play nda ha ba Cornelius ule ini ga kama ka wai sngi kan ba dang duai play pado angel na mar ki jiu ko to por ki sunran kim le chi jantal play haban pado angel ban le ule rooms na ga yeng jong Cornelius na mar uyo i ga jinglang jong but nda ha ba rung wa ki jing duai jong me but kijing I is an angel me kikio kum kijing ilbi tang hakmat jong play kataka ne ga mga kwang an ongi piha ne ga por ki ba yo snap das snap ba ne ga mga krat don Gabriel ki ba shukwa ba play le kamba don Gabriel ki ba kwa ba play un chule le e jing im jonki don Gabriel shi shang ba ki ba shukwa ban lum ba ki bam kwa setia ban long jingle khu ki ba lana piklem bet nan ongum ne lana piklem bet yo simbai terso wat le yam wat le duai wat le up ba pinyo terso lana piklem bet yo jhur
Haka nung snap. Waling up mapinyo ay haka way pag snap. Kataka na yung jinglong kababi, let's say, day tango priyo baduna wala ubalong kumta. Na kren ni piyo ni po. Kaniga na yung divine principle ka mga pinon kam na kitin English. Na kaniga na yung mga kwang na pinsngaw to ibi. Ba uniw rang ba sispa, kaniga Dorcas, uniw Cornelius, ki kamba ki bakraw. Pimyo iga ni Dorcas kami pa, pimyo iga Cornelius jayu. Uyo pdiang yaw minsi makwat ningkong nagi gentle uday mau bayo. But nakayeng jau ke gospel kalarung keleng ki gentle kiri bagi jat benriu nganut benong bagi gospel kala sedang hadin ke Pentecost ningkong si gentle kini ke ye kan adu bau Petrus hap ban da ai ke jubab ke report balai ulai si yeng jau Cornelius ngakwa nganong ipi kini ke por uplay ula penan kami Cornelius ba ulang ke Chanel lani ke jingke ketang jingke khu Shaki we pagi judgment real. Namarung ni brio udan kani kan nang re bagata kadai. Ula bet but ya kata ka bau bet uyo at. Ngasngot ngat ngan pen poi biang fi. Ngini poi biang shaki ni ka gospel ka jong Lucas kan nang ka banyaw an pen i. Ya kan nang rem ka bakin japlay ka ba kham kraw shu. Ya ka ba ngada ngat bau play un kan khui fi kani ka pot. Fi ki nang rem ngakwa kan chipen i fi kan dia. Dan ki brio ki ba ya jingat. Bat ki bam dan nang rem. Nga khwa nga nong fi nga la kren fi ba u Abraham u ya de ga jinga tamba usngo tho e ga nong rem jong ktin ga jong play u ya kat kum ga ktin ga jong play but ngan pen i fi men da gisngi ba u niu ram ba shispa ka baning kong e ga nong rem ga dai u niu briu snap ha u i shisha yaw niu shakri kita ga de ga nong rem ka baning kong ka ba ar ga nong rem ka ba nga kwa ngan kren men da gisngi ga dai ba u niu briu u tip ye ga nong rem jong ga jing bat bat ga jing on Ngakwa nganong ifigin ni kapar. What you let snare we gabriel. What snelten nat ban pen mong yenino. What is snelten nat ban ye thut ban ye wit. Na fi yo igi brug ban ban jing what snelten nat what ki ban yiki. What it pek de khmat ka snare wiki. What you at lat ye gabriel. What you e no kum to ha ba gidana ga jing Ngakwa nganong ifigin ni kapar. Fim tip ga jing em jonga ba jafikala ko musimba ye ni ga pertai. Ka ba play la bo ingi. Bang ni day ye ka ban bet lo pa na ka ban taki eki ba kraw ga jing. Kani ga de jing snang ga ba ai fi gabriel ki ba shakri you try. Kren fi baro khat ki banget yo Jesus Christ ken mau u Jesus kren chai gene fi pulen ga Bible wang habang adana ga bindi pilawan pek ne menga habang link khot pilapun kup jai ne menga habang tngan pilawan ai bam ne menga habang sliak pila ai di ne menga but PUE ba u Jesus habu kren ga to u kren je bang jing shakri blai i jingi but dan ga bri ga shu snot na tang ban shu duai ban shu ben gat ya ga jing em marwai shimat but ki bam dan stia ka do no na kapenta ki way na kwa nga nong ifi ga ni ga por pi kwa bo blay on ai ga jing kya ifi na pi kwa bo blay on ai ga jing pen kya ifi na kwa pin bet ga jing pen kya i way na pi duai ga bri ga pang blay on sha ifi fin pang na pi kwa ba pin real spa pin roy pin kwa pin kya pin yo ga jing ga khu ga jing pin tibu jisu am bala na pi kwa ba ki bri ken le ai pi le shu am pi ki na ni bri bi kwa ba ki bri ken wan ai ki na ni bri bi shong bi kwa ba ki bri ken le jingir khu nga kwa nga ni thoi pe ai ka ta ka jings no tho kam dai ka ba kin chap lai ka ta ka dai ka ba kin chap per thai ka ba bisu kwa ba ni o ai ne gabriel what you community ba gabriel kin le ai pi nga kwa ba pin sidang show ma pi ban le ai ye ki wai na mala da pi nuot ban yang ban le ai nam ta gabriel nga kwa nga ni thoi pi ni o i u blai no mi ai la ye ka ban kin khu ye ka jing em jong fi yang jai shimil sambai le ga linka bet chua ma pi na man da ha ba pi bet fi tip bet bahago we gisni pinsa yo at igito go bi bet hede la da bi shong ye pi dan gi simba gi babot pi dan gi simba jong gi jing duai pi dan gi simba jong gi jing het jong fi pi dan gi simba jong gi jing ai gi balong da gi pisa tinka la ni gi jing le jong pi gi ba ban ni rap gi duk gi jing jar ye ka ban ai min sem gi ban preng gi jing snow sea gi jing jar gi be ye gi ba sa mar we le gi ta ba lu simba ba hata mu ba pi dan ha gi jing em jong fi de simba jong gi tin gi jong play la da pim ju bet gi tin gi jong play shi gi brio la da pim ju le ye shi gi way kum no pi community bo play
on ker khoe ke jinget jofi ken ma nga kren ke jinget ke ba pen kendet ban nga kwa nga tu fi u blai u kendet blai jisu kendet ne namar usno tho ba nu bre usno tho kini ki sunran khatar mut kini ki bre be bot yo ki khlem sno tho satya kini ki shi bot ki shi kwa ban ibu jisu le kamba ki shi kwa ban shi i ban ki sunran ki shi i be ba jisu on shi le kamba ba ki tngan kini o be ka ba nda ba ki dan ke eriong on shi pinje jai ke eriong nda ba ki dan preng ke jing nda bam dan pisaban si khajna ba jisu on shi al pisai ki dan ki kristan ki balong ka ta rukam ki ba shi kwa ba ble le kamba be ki ba ki shi kwa be bu ble juba be ke yem jonki ki shi kwa be bu ble on ki khu be ki jing sen jonki ki shi kwa be bu ble on le ka ba kham kir pang ki jing em jonki shangan ong fi u ble on ya la na ki nong rim jong ba ka nong rim ka ba ble kwa e ka ban kir khu ki jing em jong fi ke dai u ble u dan ki nong rim ba ka ta ka dai ka nong rim ka ba ar ka ba new pri u la le u la bet che ke hima u ble klem de tip u eet ye ki jiu nganut balong ka ne ka dai ka ba kraw ba la ngan kren ba unono pe bale bahaya ki Israel lesel da ngaya jingai fini iba ka dan ke jingkular ke ke covenant ke juta fi puli nang tay ke kitab Genesis nang bakhat a filap bau play bu khat yo Abraham wa ki jat ben riu ki long ki bala kerkhu hame kurani ki jiu ang no batim me ngantem ba no ba kerkhu me ngarong in kerkhu ba ki jat ben riu jong perthai ki long ki bala kerkhu ka pamut kani ka covenant ka dang tray kamado man tagisni fiyo ikiri ka perthai ki bale ben ni gijo kinom la baniya kawai kanu ka jat binriu ka bakraw kanu ki empire ngam dan por ngam la kan kren gum ne na marba yo ka slam re ka sikwan penifi kanu ki empire la ni kita ki hima ka perthai ki bedan por kanu nda haba ki le ben ni gijo u blay num sha kin kelon be but nga kwa ngano fi hang ne uni urang ba shispa ulale baha yakijiu but ula bet lupayo simbai nam taga miracle ni ke kamba ka bodan kam haga jing e jo ba nga kwa ban kren ni nam ta jong fi ni ke po ba pin so tho ya ni ke nong rim ka ba ar ka ba la shang slam ka ba nga tip ba ni ke nong rim ka de ka bodan kam palat ingi bangi dai ya ka bangi dai ban pen tray kam la fi onga ya jinga which ya jinga na la film so tho ya ne ka ba ning kong wala ben ni ke brio ka ba ar nga kwa ba pinang ya ka ban bet lupa nam taki kamba jofi blain ker khu fi de ne ke jing hikai janga ba nga kwa pin snap ha ya ne ke divine principle la ne ke nong rem ka ba la ke ne ke ba crow ka ba lap ka bible nda haba niu rang ba si spa ula je ne ke nong yalam ke ba khamdan buram ba nda haba ke la ye kendo yu jisu ruang yang in le ngasil tenat palat yu try lai snam shikang udan ngene ke pertai ubon kam u haban pendap ye ki eki ba crow ki ba haban le nganut banong I wei kentai minute but is second ag jing em jao ilong ibadan kam henry what hapden jong kujing kapnya jong por ka ba haban pendap kloy ke plan jong blay ngene ke kindau ngas notenat ag jing long ko jong try bahaba ki brio ki khat ye u ulai udan por ban ro ga yeng ga jong Mary Martha ba Lazarus udan por ban let bamja ga yeng ga jong Zacchaeus udan por ga ban let pet ye ki brio shalom jing tap u ba ha ga jing shong so nga kwa ga no fi teng ngi ki brio jong playing I pa ga jaka ka ba bakla ba minta nimla wat tang ban let ji ki brio ki beton kam teng isno ko mangila bon kam palat ba ngimlong shu ban let jisu ngani ka por banana ba ba pau na ba ngani thui pi teng da bo play la kantingi ngimlong shu ye ka ban her shi kerdan ga kham se po ye ka ban let shi ki brio nga kwa ngan o fi tongi ni yo ye ka nuksa dan ki brio ki ba da bo play la kantingi ki ngimlong shu ne ye kendo e kiro dan ka ban bo de timing de ka pot nga kwa ngan o fi ye ka pot balai pim tip bo jisu klem set up ye ka ta ka rukom long nang yalam ngayon ibu jisu ula lek sigi jakabaro ulet sigi pungjong jakap uye kendo baganang Samaria ulet sigi jakabaro udan por bandrung hagi jaka wat habo dan tang lais nam shitang kan mangi ngi emane pertai ngidan dagi paus nam mangi oban shikri blai to nginum bo ila dia jaka ka bakirpang palat kala do bangimla shubani khle bagi briugi badan kam fiu nda haba ki pakhat yu jisu ngakta igene na malkene ke badan ga danu janga ngam ngayo ino try
ngarang ke jing Shechem ki brio ki bedok ki bejinjar ki ngakwa nginombo niam nginombo balang nginombo kristal nginombo ki bamlang kristal tongin dan ke no dia kaban lek ci ki jaga baro ki bo play bakat bala ingin sainut na jing jingi ya kata ka bo play la ai banginom tingkai eru am na kabanta ki mensim ki bakodor ngayo ibo jisu hangin da bagi pakhat ngas snat baga bible kong ngap hangan puli ga tien ga job play kong u jisu ga nang ba nyaw ga khat ban riu jong lucas kong u jisu ula lek lembat ki ai ngo you play u jisu lek kat chaka ba khat ulek bat aba ulek kani ga dega ba pen kendet you jisu bat kani ga dega ba pen kendet yang akan pen kendet ifiru banda about jisu like ken mau kat u jisu upa paro ki wa tangban kta ye ga jan jongo henry ulek bat haba ulek kala dai ben long ka jing sarong you ni rang ba sispa namar ke riu don buram bat wan ubriu ba khampau na ma ga tu por hagini ki ski priu ki snow buram nda wan rung ki priu ba pa na ma ga yeng jongki kita pen kre ka plau ka yeng ka pam ka di bat kita pen bana si khat ki ba yi ba sam ki yo ki priu ki parlok par jor ai ki kot khobor shoni ki mobile send klem namar wan rung priu ba pa nam tam haga society henry ka ni de ba peningo yo jisu ye ka jinglam jong no rang ba sispa pite ule kom no nda habo jisu la lek lem ki kat ba kabadu kong haba jingai shu na kata ka yeng ula jan poi shi ka yeng jong ni urang ba sispa uni urang ba sispa upha biang ni ki shakri ki nong trai jong ule si ki parlok jong ung ka bible upha ong biang hau jisu ashitang lanti ning kong pa khadi nda dia nu kham sha ba unrung uong yu jisu ko kan rat wat pen shita melody ngam lo ba dai ma men wan rung apo ka yeng jong alam ni ngam snow dai yela di ba bet ma men wan nga ngakwa finio bahaya ni ktin uang kumne uang henry shuang tandang ktin ti on sapin kia yo shakri jonga la de day manga haga jaka do jisu kanigan jindala day ka insult kanai ka eka balong ka jingsha nyau ben kadega ka jingle ka ban pinbitar bala la pakhat ngala ye yo pat ba ngala ye ka kam ga badan kam bangan let namar ba ukur pat palat udah paru de gidiu dan buram hendenda habangala janpai upano kelayanga balum syaban wanrung ngancin dala dom ngancin dala bitar hendrei ngalap yo try ukamen palat ye gani ga jingle jongni urang ba sispa kada pen kamen ni adu banganut banau jisu ang ni udah keladur ban perkat ega jinglang namar nda habau ni bri uang nai wan ngam kwa ba menda wan nai da pen shitom kita ga diktir ngam ga kwa finyo bat ba what da pen shitom uang balai uang ang nam tu da diktir ngan ngat manganan ni kasanga dai ba uni urang ba sispa usngo tho yegi nang rem bakan jablai fitep ga yegi busu tho ang ne uang wa jini kayo jis uang yegi nikte uang kele jang hau jis ang na de wan ne pen shitam ma na sngo tho yegi ne nang rem nga ga de brio uba kahimarom kala itu nga ngada ga office kapala bu nga bangada na po ka jingsen shar bat nga de brio badan ga authority ga ikhtiar kapag government ke himarom kala ay nga hakabangadan sispa kibriu hapo jonga banuang ini kiktir hapo jonga sispa ngot kibriu ngala banong iki lecheyo hapan le ngala banong kilik tre khperu hapan tre ngala banong yu sar ke ye hapan sar ngala banong yu kilet sha guati hapan le ngala banong yu le lot iki bro kaktien jonga ka don bor halor jongi shakri jonga namar la penku borenga daga himaru bat ka eke mga ong mga don menu bala ban penla e kita la ne ban pen e kita namar ka ktien jonga la backup la ne la penking atiar yanga daga himaru dong kaisa bat nunu bele presha e ktien ga mga ong wahaba ga jing penchito ka eke mga ong mga kinapale nakataka daw ong ne ha ktien ga sigong wong Naiwan try na pun sitam na bar na suang tang nagktir kaching pangan kia uang kumne uang naru ngade brio pa ka hukum nagktir English kang uang I am a man under authority ngade brio badana po ka ikhtiar jong ka sarkar
But the kwang anong ifigan ni po kani gani ka ba pelingo yo Jisu. Bagi senran kat ni ulay alam kikim snot ho sa tiay gani. Kim snot ho. Nganun manong Simon ba wat ki Kristan mentagi ba syakri blay wat ki bala IT ki bala net ki bala pedyang mense makoy dan Simon ba ki ba klem snot ho ya gani ganong rem. Bade hamta piklem yo iki kamba. Fiyo ibaw do brio uang ini kiten uang try suang nang tutang daga kiten. Usyakri jongang kaya menay wan nga snot ho. Banga lalanga krentang mga ubayo ega bor naga himarom ro lalanga ong higini gi syakri jonga le tega ktin jonga kadon bor bagina le me wan na do beneng ngas no buram kita wat mangingi klem la kot chita u ong yu Jisu ku kunrat me wan na beneng ka bor jome ka ikhtiar ka authority ka medan me kam de ga nakani ga pertai kadega ba mayo e ga borna ukpa jme ba bnen ka bnen bra ka wai kadai ka badan hame bat me ki ikhtiar baro kha hagni ga pertai ha bnen mer ga kndau na mar ka daw na da one try shi yin jawa la da men kran me ye ga ga jingpang ga badan nu shaki badan bnen ga tmir jo ga jingya la da me ang me nang to long kia gani ga jingpang kan kia kan hapan ko ngo ya ga ktiin ga ba me ong ma dai na ga daw people ni ga Bible Jisu klem dom nganut ba nga do men taw traw num dom la da fi klem sha e ubun wan la da fi bura me ga ktiin ga jaw la da fi nget ya ga iktiar ga ktiin ga jaw hado men taw gi briu ki klem nget teng wat yang ngi do gi briu ki pakwa ban na bokti hado ban na wan hiya hado ban na ta da ga umpniang nen da le kumno dan gibri berkhwa banyo sedaka peniang sedaka jan sedaka rumal ngakhwang anong fi hagini ko ngam nyo pen ng tanray uneu breu kat yo Jisu wang khle u kwa buram le breu wang shuang nang to badu Jisu ro khem jam shi khmat u sange no ni ba u pipeline ngas ngobang ngeni wang ne u pipeline ba wang ne wang igini kitin u Jisu bola yo sngaw igini ngas ngaw tanat ba Bible kong ula sngaw kindet ula sngaw pala ula lingo ngan bo dag kitin nakatakaw nga ay gini ka jingi kay ni ka jinget ka ba pengkendet yo blay ay mentaga sngi bangan syam na kani ka jingkran jong ay brio ki manut ban nget ya ka kitin ka jong blay ka ba wat habang ikran mangingi ong kat kung ka kitin ka jong blay wang la da fin ong inu lom lang balarat no sa duria kan long ka ik bangi ong la da don ki brio ki ba nget kum tangan ni thui pi kan jasha ka kamba dang mentan sywa bangan kran ne ngayo phone ni brio ibang kran hapo ka jingi sang jong umot bang ha TV ha ko ka snam la kham slam ngam tip anu snam ngakran re idang siyo pet mentan na YouTube but iphone siya nga nakasnong nakajingay nang nina silang iphone nga yung pastor nga phone siya nga pet yung nga video ka papikiran bapi yung blay upan pao badan kipirin ba pang nagakti but yung kat papidang duway nga nget yung kasyong but yung piyong nang tula na piyo kaya pentip but yung awat yung number phone siya pi but nga pentip siya pi ba nga layo kaya nga tanan bakataga jingkran ka na yung bangam kan mao siya lakat nusnam haray ito'y priyo inget yung kaktiyan ka bangikiran magkaktiyan blay ka penkiai kata ka bau niu bri ule u kongu unget ba usnot ho ege ikhtiar ka bakin jablay fi kata ka bang kwang anong fi u niu bri usnot ho ege nangrem ke bakin jablay bagaktian ka bau Jisu kuran ka danbor umdan ka manawan na ka met kaktian chong u ka danbor namar udan ka ikhtiar ka bau yo na beneng kata ka bau Jisu ndau pipeline uang ini iktian ula snogendet ba ula pai ula pai ba nga ong fi ba ngam shim la sham kat ka jinget what ha Israel ro let's see adu mentagas ni kendiat kibrio kiban yo kum gani kaktian and like humble hi u Jisu manot manong ulingo bagi brio kimla nget yo hagani garukom but ka Bible kong di haba kita kibala pa kila let pai pat chagat ye kila sham ito shakri bo la koit ba naga jingpang kita ka dega bang kwang anong fi manot manong wat gini girang ba jiu wat makiru gilingo gimi kilet pai naga jingdiao namar ula pha khot re men taw pha biang ba pen sange ba gilet phai le jing so si le si gila dom lo re la pen kalai ga ta jing dom jo ki ban da ba ki le ye ki la ba ga ja the kumo ong ne shikri shamyo nu shikri bo la kia kumo ong ne rang ba shispa kum taw Jisu ru le but u Jisu khlem tre le tang da ga kti nu kuran ka jing kia ka wan how nu shikri
nakata ka daw nga sa krani gani ka jingi kay jonga ka jingat ka bapen kindet belai ngi menta ngi dona gani ka pertai wat mga menta ka singi nga kren si fifi yo asngo kitin ka jong belai si dana preng jong fi gani ka por fidana ka jingpang ka ba ka bom dan bor ka bom la shu pila lej hospital pila wat jingarap lagi bobon na si fidan ka jingile ka jingmot perkhat ka bom la shu pan pelaj fi na preng jong fi video kya do dem ban kalak wandra jing tieng jing seer ge jing im jofi but pio im dan lat pila duai pim dan lat nga kwa ba pinum kendria na gani gan nongrim ka baning kong wanom le ben yi gwai ki ba pio lat ban le ba ka ba ar ka ba nga kwa nganong fi waju sange ya ka ban bet yo simbai jong jing im jofi ko mga lakren le ba hai ka kamu play ai shi gibril ge be shakri yu try abang kren gani de pet ba hai gibril ke bena shakri shisha yo play na kwa nga ngi fiya gani ko por nan si bol ngi le kai ye ga pisa jingi nan pelut kai ka hagi ege bomben toy fim tip dan gibril gi bara ga gospel hagalanti ke be shisha but shibon gi men sem ge ba kodal ki yo jingi rap jing penem na kwa nga ngi fiya da fiyo ege ba kum kita gibril na kwa ege ba pindan ga dot not na ma ga ba bile ba hai ki fi bet chege hima ka jong play bat ka ba bot nang ta ga dai unu bril usngot ho ya ke ikhtiar jong ka ktien ka jong play ai minta ka singin da mga duai lang ne da fidan pa ga jingpang balay film ko ngo ene ngan duai malu play le ka kamba e ga jing im jofi tangan duai no agani ka por ku try nga yang lang ne play kat kum gani ka ktien ka bangala kren a play chong akala long ka jing ka khu yang anen ko bahaba ga puli gani ka try nga kwa banganom shong klikti nga kwangan bet ko try ka tin ka jame nga kwa ko pangan le bahai ki briu sailot ko try ka aka baro ka bangitan ka jingim da ka jingle lan ne ki kam but da ka jing duai da ka tin ka jame da baro ka bangitan gen try ya ka ban bet shi ka hima ka jame but try playing a tip ru ye ne nang rem ka bakin cha play play be it ban nget ka tin ka jame ka ba maang try nga da nget a play ka ni ka po dan ki briu ki ba yo sngaw ka ni ta ki ko try ai ko pa bakinu kin lang ban pin kin det ban pin ngo a blai be ye ge hima ga jame baki dan kin try ge jinga ge ktien ge jame nga tuai nang ni kin try dan na preng chong ki ko pa blai be ye jonga ga ni ge por ki pa na preng jing pang ka bam dan jinker man chu kin try henry ai ko pa mela ong ni ktien ge jame me pa ela ge ktien me pin kia ge brio ma ong go try be ge jing jingam snam ge to Jesus Christ la pin kia ban ma ong go try ge ktien ge jame ge ege bangi ong kan long kin try la ngi ngai a play na kren ge jing pang ge met jong ki paro ka ba dan ge met jong no man da ge sngi na hukum ge jing pang ba ge ban kin ria na ge yeng na ge met jong ki but ai ge jing kia kan wana ga met junkie hagani ga por dwai go try ga no be le go pa play be it jama jingpang ga tension ga no be le go belong go try ga jingpang ga jingmot ga khat ga jing snow try ga be ga no be le try ga jing ship tin ga jing no man sim baro play dwai ken try play man ta ga si I can get any ga tin try na kren ro play ga yo I ga kamba ga met junkie ga jing kat jing kya what ga jing roi ga yeng ga sam ga no ben sim pa man ga ji pa ji pra ga jing bom bet ga yeng ga sam na hukum nang ni ga bon jing dum try ga be no ga yeng ga sam ga junkie ga kren ya ga jing kir khu ga jame ga yeng junkie I can get you ga tin ga try nanam dua jerong ko panga da nget apply bela da ki nget ku manget ni rang ba chispa kinyo igan jaga kamba ga yeng junkie hagani ga por apply nga ailut chame ga buram sngongu imeba me yo sngaw ni ga jing duai ba nga da nget kin try me ni buram na ga jing hikai haga kutanga jong chisu bana naso ituai amen ngai play kur khui film ba ni jing hikai ba nga da kwa iga ba film duai pin trai kamika perkhat ba le ke e ba tin jong play ka on but nga kwa ro ba film share shiki wai ku mga ju on hilaro ban comments le se ban ai ka tu ne gi jing itho ba pio jingle ku na pin jrong le fil abin ji tho chikin tin ar kan tin kan lo ga jing ai men se mi ngaro ku blay un kur khui fi ku blay shibon